Kohimen ko para bayir how try Jesus Christ. Kublay pibaro naga Holy Redeemer Neighbor Center Mauklam. But ngiduay naga binda jombi mankas ni. Bangiduay babar ka jing tumo jombi kalanga basizo. Kadbapi puson, kadbapi sam ya tinu try. Shaki himmen ki para jombi, kadbapi pinslur ya ki himmen ki para jombi. Ben snap naga jingi kai baro. Kabangi ay naga Holy Redeemer Neighbor Center Mauklam. Togin ya trailang bangin pinpriang ya ka kupar baba syakari kasigils barokawe le bagajing tresh tom jungi. Minta gasni ngakwa ban puson ranggat bat pi naka gospel jungu Matthews kabakat Henry. Ujisu la ong haki to dasumar bat kiar na utiat jungi Pharisee bat ki sadusi. Kohimen ko pada. Ujisu umaham yaki Briew baro ban sumar na ketiak na utiat jongi Pharisee bat ki sadusi larangi puson shakawai pat ke jakaru ujisu la maham ye ki apostol na utiat jong ki Herod ko himen ko para uye uni utiat ka ba ujisu kren utiat ka ba ujisu bu hakama jongi kalong ka jingsinyu pat ka jinglong jongi Briew ban pensinyo ya ka jimur jimbar ka jongi Briew ka jinglong jongi Briew ban kanglar iki wai ban kiu shapran ka jinglong jongi Briew ban kran thad buram iki wai kran thad buram ya ka jinglenium jonga balang jinglenium jonga jingim kristan bad ka jingi kai jonga gospel bad kumjuru ladangi puson halor ki Pharisee ki long ki Briew bala keili alade bakilong ki bastan bakilong ki bakeli ala deru bakinang lut ya ka jingi kai na ka tino belai bakilong ki Briew bala kain ya la de bakinang lut ya ka tora bar ka jing to bakui bat kila perkat ya la de bakilong ki Briew ba im pura ya ka jing tawa jangga bane en rangi ujisu shimla kongu ya ka ta ka jing snow jongki ujisu la on kordet ya pi ki Pharisee but nanda ula benra bun ki jing kordet halor karukam baki namarba kilom ki Briew bakanglad bun ki Briew ben yomad ya ka jingi do palai bad lempa ka jingim jongi kilai nuksa basinyo ya keve haka ju ka do sadusi kilom ki Jait Briew baya janba bakilong ki linto bakilong ki ba shimenda haki jinglenium haka temple bakui Henry kilom ki Briew bamdon satya kano ka jingriu balai haka jingim jongi kilong ki Briew ki ba kran thad burom haba ki Briew ki ko ban long kam riu balai kilong ki Briew ba pindu jingkermen ye ki wai haba ki ko ban kam duai kumba jia haka jingim jong bon ki Briew lada don na pdeng jombi ba late retreat late Bible convention ne late kano ka jing duai charismatic don ki wai pat ki Briew ki kim ngeit ya kane bat ki kran thad burom lese ki khangla di ki Briew ban pinba shushu ye ka jingim mensiam te kini kane kalong ke jinglong jongi sadusi barobol ki kran persha halor ka jimmi pat jongi baya haka ju ka dur ki don bon ki jingtut haka jingim jongi kata ka jing so tut jongi khala perlong ye ki weiru ban board don bon ki himmen ki para jongi lese shumudur lese don ive longobi ne longopa ne ku kon samla bakwa ban duai kam shirhen lese ki ko ban duai ya kin kon jing duai henry don ki ve pat ki Briew kim ngeit ya kane kim shania ya kane te ki khangla de ki kran be kum ke ne ke jinglong ngila ban nong kalong ke jinglong kum Pharisee bat ke sadusi bad kum juru ki Briew ki ba penshoy ya ki ve ban ngop ha ka pop bad ki Briew ki ba khangla de ki ve ban lebha ke jingem jonki lese ki Briew ki ba kran thad buram ye ki wai ki ba kwa ban pinhe pinsan ya ke jingim mensiam jongi da ka ba wad bon gi lat ki linti don bon gi himmen ki para jongi ru hapdeng jongi but ujisu maham yengi na kum uni utiat batrek kam hapdeng jongi but kum uni utiat ukang kanglangat iyangi naka ben yomad ya ka saindur jongo balai ngidi ben kershan ngidi ben penslor ya mallaki Jait jingim Briew balai hapadeng jongi namar ka balang jongi don bon Jait ki jingim Briew balai ngidi ballong ki ba
ba keloit men siam ban piam ya baro ke jingai lad kalat kalindi ha ke jingim jongi ban pin ba shushe ke jingim men siam tinaga taga daw ko himmen ko para ladang idon hapo jongi kano ka jingsinio ne kano ka dakashin jonga pop ne kano ka jingsarong ne kano ka jai jing jai tu ne ka rukam kren yaki Briew ngidon kamban puson hagane ka ayom banduk laban pen kuwait namaru Jesu upet yengiru hato donne em hapo jongi utiat jongo parisi utiat jongi sadusi kato donne em hapo jangi utiat jongu Herod ubala ban 3% ia ka jingidu ble hapo jangi jingidu Jesu hapo jangi ban bon sin hakinga sem jangi ngila ban yo I namarba hari kumkini ke jinglong ka trekam ngiru ngibu hapo jangi utiat kumkine ubakanglat yangi banlong kikun ke bajanai bat ke bakui ko himman ko para puson jiliu hato don hanga kino ki Jaitia ba perlong yang nga Briew basenio uba Jaitu uba jingai naka akor ka burom jongu bele akor beneng ka culture jongu Chris aka jingim jonga banga kwa ban penjanai no ha kane ka por kanamba ngalong Briew bakui uba kongu ya ka sur jonga beneng man ka kelema Jesu bayit karku kardo yang ibaro ke basngap ya ka tinu trai kiba sam yang kena ketino try kiba penslur ya ki weiru ban snap na kena ketino try kenamba ngilaban ketabun ngut ki himmen ki para jangi ha kena ke por ban penbash su ya ke jingim ya ki inga sem jangi Yesus si kerliang yangi na ka benta ke jing try shitam jangi bangi pelut ya ke por kam dame ha kena ke por ngi kwa ban pen kala ya ke jingim jangi ni sautu ko Yesus ngi don bon ki jing dona bon sin nimju kin mau ban puson halor ki pang jaga jingim jangi Jesu ngiru ngi don kapo jangi bon Jait ki tiap bapin sunyo ya ki we kanglat ya ngiru benjan bat me kam dame haki hingga sem jangi namar ka jinglong janga upa jinglong janga ka kami bon sin ngi pin sunyo pin ban ya ki jingmu jimbar ka jangi kon bat kum juru bon ki jing sunyo ka balarung hapo jangi Jesu map yangi side kud yangi penkantang yangi karkut yangi bangin dup la ban pidiang pura yame om ya ka pop ha ka jingim jangi namar melong ka bor janga jingantang ha ka jingim jangi ublei badon bor baron karku yapi upa baru kon baru men siyem bakui amen